Cái bà yên shwa jong Blei với em long shwa nuk sa kara ka mobile ala mending Blei thala ka kali ka spa kanam buram kumta terus to kita ingin dewe ki Blei ki ba thala na ungaru ne unga ka bok nasib ma don bok video mun alang Blei thala ka bok ade Blei apa long Blei kan akan sekawan ai buram shu Blei dan bok mo gila bu nang shay ka bok makabok kadi ka Blei kadi ka goddess of fortune te fortune ta kadi ka Blei makadi ka Blei kan the te goddess ndir kadi goddess ka Blei kan the along Blei no maka along Blei de nama kata kitab Isaya kada keren persya pengim de benbu ka bok bagi nasib khmat mo renong bandu pesan Blei orang thon no sip video ka wai lam aflale kata ka bang stoba da ong trai nama Blei abitar ki Kun Israel nama kelas dang ban ngeje ke fortune kim ngeju ya ke thoughts ke jong Blei ne ke jing perkhat ke jong Blei nam ta jong ki ke ne ka plang ge jong Blei kade kata kata kim shania shu ke jong Blei